Nga ai ku blai step ya phi iwei pa iwei ka kerteng ka pathiang tam u Jesu Christ u balong unong pen em baru nong sius pa jongi ka khtian jong blai ka banga don ban wan ra ka ni ka step kalong na ka sam ka ba saupo ka dekhat ka ba khat nhau ki kentien ki ba ong kum ne henrei ngalong ubadok bad ubakerdo penban utrai uperkhat yanga melong ka jing yarap jonga ba unong pelat jonga wat pentut chu a ublei jonga ngakwa ban wan ra ya kane ka benta bat ban shim na kane ka khat ya kane ka benta ka ba ong utrai uperkhat yanga unong roi sam hang ne upen pau ia ka jing ya syam jong u ha ka jing em upen pau ya kata ka jing telot ka ba udon halade uanga ubaduk bat nga uba kerdo udon hapdeng jong ka jing lanot khop ukthang ka mensiam ukhuslai usngosi ukhya ka jing mur ka jing perkhat henrei ha ka ba kum kata ka por usyam penban ba utrai uperkhat yu haba ong utrai uperkhat ka bamut utrai upai kerpang shauniu nong rai sam utrai upenlut por utrai uan ban jengok kerpang ya utrai uan ban simkhia ban yarap ban pelaj perlok ba ye ken mau ba ublei uperkhat ya phiru kumju ukloi ban yarap ulong ublei ubala ban pelaj lese ka jingduk ba ka jingkerdu ka ban ya phi jau umat ka e palat ka jing em ka ba phi ya syam ba ka ba phi ya lanti phi sngo kut lat ba phi sngo kut lanti henry ka e ka banga kwa ban ai men siam ha kane ka khlemat kata kalong tus tukerman tus ngos kham namar ba ublei uperkhat ya phi ublei ukwa ban phai kerpang se phi la kalong se ka yeng ka sam jong phi uyo i ba phi don kam ya ka jing pelaj bat utip ru ba phi don kam hadu kata ya ka jing yarap habangi phai ki khmat syau haki bakum kita ki por jong ka jing duk ka jing kerdu lani kata ka jing ka bangi yesem ka jing em haba ngi phai ki khmat syau haba phi phai ki khmat syau ulong da shisha ka jing yarap ka jongi ulong utau nong yarap ubah hajan tam namar pa ublei ong unong rai sam uperkhat yana blei uperkhat ya phi parlok ba ye to blei un kerkhu yani ka tien ka jong blei ka khandiat ka bangadon ban wan ra ha ka ne ka por amen.